Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an ki khubor bam ta kasni kikmi ki pa jung ki khna school KVEAC kilalit tur secretariat hagashitrik uyayong anhajar arpnriu hadin baga Meghalaya Transport Corporation MTC kamshem lapen urlong ban ai jing shakri biang ling baki school bus ban bo balit shawi ki khun jong ki Hagajing ikundu bagi kami kikpa hagajan miet jangka artrik uyayong u chairman katana transport uba shakler warjri ula kular banadu gasgining kong. Banwan on pentri kampura biang iki bus MTC ban aijing shakri yaki kena school. Ulong ru balada hagasngi baning kong ki bus kemtri kam kumbala kular ki kami kikpa kila banwan ra bet yaki kun jangki sya sekretarian. Kani kajing kular kawan hadin kajing sngokya kabajur na kikmi kikpa halor kajing bamdan karukam pinbiang kabala ban shania na kabenta kalet kawan ki khun na school kabla penthut ya kajing im school mal na kasni na kaleng ka kong soni kharjana kala penpau ya kajing sngokya bar kajing bitar halor kajing bamdan kajing ekren kabashai bar kajing bambiang karukam pinbiang ya kalet kawan ki khna school Kalau ong bakani ka jing e kalawan ra jing kulmar ba jing e ikik mikik pa namar ka jing sange jong ka jing shakri school bus. Kala kentu ki bor badik mi bakin pen bha bat pen scam mi kerukam trekam kanang ban pen dikna baki kena school kinyo e ka jing shakri ka basngan ka ba biang por ba kabala ban shania. Okay, kum ba menyan kasing ila iwan kendu kum tu ti ila ayangi ka por bagin wan kendu naman ba ila pen kala no kum ti chairman jog MTC menen di ong ba jing shisha ta ka ong se ka board meeting kanong monde tinggi la kerpa dia i da ka jing kerpa jungi ti la change no menen hi da ka jing kerman ri ba da ka jing scam ri ko ba ka government la da ka la ban le tang po shi ka la ban le ta ka daw menyan kasing i chairman jog MTC hi i ba di isa as clear ila I mean as warjri ila da ong man change na da bo man step ya ka board meeting jungki nga ngat bet ba ka board meeting jungki kalong ba success but by labu appointment mi tarai buje di kikimi kipa ki bawa nang manta ngi kata jengkerman tingi sotho ba ila pen scam ba iru ba na duk kasing mande kan sedang no ka service jongki bus MTC kum bajulong berebon ba dia kador iong mangimpat decide tikin sa decide but ila penpilih ila kran syahiru ila ai ka asyaran bakan ya pher ba ihi na kador jong custom panduna shibun na kador jong custom ka ba yarap syai ki baduk besok ti hendring ong babarok ki barius pa mo hendring kidan ki baduk ru ti kidan ki benang tukatu kane klalet ki stem tang balong kidang dan ki baduk ti basuthu ya kata kidan di baka MTC ti lakular hiru baka MTC kanam dei syuk barim kinde be ti ki bas tu thamai ti nang ta shushu ila ya thu yangi ba ka lesi kan dan ka jingdu nang hang ni tai kan dei bet na ka daw ka jing jengai ka station jongki men step ki mu bagi mi teng katang ha ka jingat thli jongki ka aya ling ba da ki khatsan khatsan 2 kilometer ban pick up ki khna na ka station baki kidan ila akran kle hiru ba ila persang na borok department pan ki jaka ban yang bus nang ba kan lost ya kan MTC na ka bakabam ka ba phnyang na mada dawan thli na do na ISBT kala thli shisha la ya thli ti kita ki degi assurance ke IE sementa but ngila ya jing hisha ngila ya persang ban pan de jing tho na mabaka don ka changes men hakane le sik mi pakim social ya shu te ngila ya persang ban pan jing tho ka tu kan ni keme hindi isa ilong ba kani kade at least trust na nga ngalap le kani ka badan kam ka bakla ya fa ban le maka government ni kala ai bat kan penting na lada hakasimon de lada kabos pamuan ban shawi ki khon ki jong phi phila ban man yalami ki khon jong phi hang ni pos katriat ila kran shai hadu kata thrangi nginget ba ka government kala le ai te ka buram bangi de ban ai ngin ai bi shkia shki brew ki dale ki bashem ki shim khai ka kam de tar hadu kan klip mat tingi sotho ba ngila yo shi shai ka bas nginget scam ba kanang penya skhamat ngila ong ba next year kanam dan shu kono ka jing e kanya continue back bam de ban ong makan sange tang sistem arsnam kum ka julong barobo tikan dai kum tahiru ban yarap den ki ba khade shubo ong ya kador takadaw ong ko ngi ki klampat kimpat di side de kador tang ba ong ba kanam kala ya pher bon hiru kador na custom ti kadai kador ka balong reasonable hiru nang pik beduk banira baki baduk ukin la ban afford ban siwe kador jongka fees jongka bus tang bayi ong mangimpat di side pada yong min sapentip mis ada ka notice ing ba jongki school bus ikan barim ri kador ado kabarim kaya be ka kum ka kilometer wise back ti ka ya ka ajing shisha kumba mangi san kilometer am kishim men sam kishim shi hazar his pasam phau
te kiba khat lai khat 100 kilometer ami khat 10 kilometer te kala ayat kan ko do untuk kayat New kilometer ya khar hajar nisfa. Nga tadi sistem kan sistem te hendai ka sistem pada mula ada pong ma khat maulai kala di khat 1 kilometer si am 10 kilometer la ya sistem 10 kilometer saja la sim khat pas pak si benai te ngatrai ka kisi kan kam dunai kata kan ko si khat aspa kala aspa kalian jong kisian tas minta ya hon ni dia si kundu ho ni la so hon hiru ang balongin pej daga si mandi na magba ila ay asyaran kanta si mandi ti ilong ba ila dan lada ka bas kana man si mandi ka bomot iwan ra si shay ki khon chane jaka bengin lej bosya skol ngin man ra si de kata ka asyaran bi sai la ay ti tangkat tahi nginget ka bakanya bet nginem ko asyu banan mi sini ban kurmar sini satai ti tangkat tahi ro ko